by it how try Jesus Christ nga ai kubles ngi buram basuk yapi baro namar ngi ive pa ive ngi shong ngi sa ngi im ngi bam ngi duai but ngi ia haki nga sem jangi ka inga sem jangi kalam kabakoi de namar kata mindakas ngi kalongas ngi buram jangi ive pa ive kadangi deke yagas ngi buram jangi inga sem bakoi ha Nazareth ko himmen ko para ni isngo naga gospel mendagas ngi kumno utrai uble ula kren hawu Joseph shapanga jimma kaba ukulung ujisu unyakandu lada usa ha Bethlehem bad u Joseph ula kongu ya uble habangi puson shapanga longing long sem ha Nazareth kainga sem bakuit ha Nazareth kae kabangi yo Niyo arngut ki beriu bakongu ya kasur jongo bale but kini ki shikurim kim shimla penken ya ka hukum jongo bale barabon kila wat ya kasur jongo bale ha ka jingim jonki kim shimla le eye marwe shimet kalam ka sur jongo bale kalam ka mon jongo bale niyo nuksa baba nakane ki ingasem na u Joseph but ka Maria nama kila im nagabenda ublay kila im nagabenda u Jisu kila im ban penhe pensan ya u Jisu hakiinga sem junkie bad kila don ka jimpar sad jong ublay naki posha ki por haga jingim junkie ban pennur long ya kaba ublay ula saindur ha u Jisu lemba junkie man la ki inga sem kalongas saindur jongo belai manla upa bat kami ke pendap ya ka saindur jongo belai naga binda ki kon jonki kilonge jingai jongo belai kum ukulum u Jesu ulong u jingai jongo belai ha kane ki inga sem bakindu pen he pensan badunda enda ulahe ulasan ulale ya ka mon jongo belai badula kongo ya ka mon jongo belai badula penur long ya ka saindur ke jongo belai ha ka jingim jongu kumjuru mangi ivei pa iveiru ni happen not don ga jing long jongo Joseph bakoi but ka Maria ban penur long ya ka ba ublai u saindur ha ki inga sem jongi but ya upa but ka kami but koloi ban pendap ya ka saindur jongo belai kindup yo burom na ublai kindup yo burom na ki kon hagane ga jukka ba menda ni yoi bon ki mi ki pa ki pin hon ya ki kon ban ya ublai haga jing sumar jonki bon sin ki mi ki pa ki imban pin hon ya ki kon but haga taga jingale jonki ban pen huni ki kon ngitip bon gi inga sem kila jot namar balle kimju wad ya kaburom jongo bale haga ba pinyad ya ki inga sem kimju wad ya ga saindur ka jongo bale naga benda ki kon haga ba ki pin hai pensan ya ki kon pinban ki wad bat ki persyang ban so tu kae ka jingkwa jonki kon jonki lada ukun jongki uang pinted mobile yang kin kongu lada ki kun jongki ki ang pinted ya ki motorbike yang kin kongu lada ki kun jongki ki ang wat num pa yang shaka taka school pa yang shaka way pat ka school kin kongu lada ki kun ki ang wat num pin bor yang ban le shai mane ngansale manga pin sa kongu bon ki kimi ki pa ki kongu ya ki kun bania ki kongu ya ublay na marba ki kimi ki pa ki kongu ya ki kun ban ya ublay bon ki inga sem kila jot minda enda ki kun kila helazan kimju burom shu ya ublay but ki kimi ki pa ki klet ban pen he pensan ya ki kun ballong ki bating burom ya ublay but pen ban ki kimi ki pa ki ting ya ki kun kimi ki pa kim ju ting buram ya ublay but kum juru kim shimla hikaye ki kun ballong ki bala ting buram ya ublay but ki kun pat ki pinting e ki kimi ki pa pinban kane kalonga juk ka ba mangi emenda namar kane ka dao ngitip enda ki kun jongi kila khailasan kim ju ting buram shu ya ublay but kim ju kin ma shu ya ublay
but ki im kat ba ki mon, but ki im kat kum ga sur jonga perte ka ba minda. Te ka inga sem jongi born sin kim ju long satia ki inga sem ka ba kuit kum ga Nazareth namar ka daw kalong ki mi ki pa kim shim lahikai ki kon bakil long ki bal tim burom ya ublay namar ki mi ki pa ki ting penban ya ki kon. Ko himen ko para ni osgoro na ka kitab sirak ka kranshai ka dar hangi kumno ublay uburom ya ki kon kumno ublay uburom ya ka kemi ki pa ublay udon ka jingdi jingid kerpang ya ki kemi ki pa bad ublay udon ro ke jingid kerpang ya ki kon ki ba burom ya upa ki ba burom ya ka kemi Padka tinu belai ka ang kandon ke jinggur ku padka jing se so ha kita ki kon ki ba kloi ban burom yala ka kemi ki pa kadon ke jinggur ku kerhai halor ki kon ba kloi ban id kerpang ki kemi ki pa lada de ki ba kam samla ne ka ba kam timmen tendeng ni don ke jimma ni im ha ke jimma haba ki kemi ki pa jongi ke la timmen ngim ju burom ye ki Kadba kilaban tre, kilaban penbiang kikun kis ngohun. Henry enda kikun kilas tangban yang halaki jeng kikijat. Haba kikimi kipa kila norita, but kimla shuban tre tamba kipan iaka dawai kashin, kipan iaka jain kenep, kipan iaka bam gadi, kipan iaka jingsha sumar. Babiang nakabenda jongki hakal jinglong timmen, kibun kikun kikain. Ke jingdon jongi timmen haking gasem kalong ke jinglut san yeki ke jingdon jongi kimi ki pang ki timmen ki kalalang shisha ya ka jinglo ya ka jing pinvit yeki kun bon sin don ki kun ki ba bret yeki kimi ki pa shaki jaka risumar yeki timmen namar kim shim kein kordorshu yeki kimi ki pa ki ba timmen namar ki klet ya ka jing tre shitam jangi kimi ki pa ha ka por baki dang kelong kena bun sin haba ki kun kila hela san ki klet ya la ki jangi kimi ki pa ya ka jing tre shitam jangi kimi ki pa ya ka jing sha shitam jangi kimi ki pa naga benda ban pen biang ya ki kun balahe lasan minda ha ka ne ka juk ko himen ko para Ublay uburom yaki kon kiba burom yalaki kemi kipa. Ublay un kerku yaki kon kiba kerku yaki kemi kipa daka jingis born jonki. Lada manga ban mapi ni kikon ngim burom shu yaki kemi kipa kiba temen namar kemla yaishu kemla yengshu kemla ban penya de jingim jongi shumed marwe namar kikilalong shaga jinglong kulung pinban minda. Ki don kam ye ki jingerap jongi kun ki bala helasan henre bon sin ki kun patte kimju buram kimju id ublay udang peit yangi kumno ngi buram yala ki kemi ki pa kumno ngi sumar e ki kemi ki pa kumno ngi id yala ki kemi ki pa kane kalong ka bainong nagabenda ki kun kabainong ki kun ki yopediang ye ke jingur ku ki kun ki yopediang kalong kat kum ga jing sumar bat ke jingid kabaki ai pateng shaki kimi ki pa ki bela sumar nagata ka daw minda kasngi khabangi reke yakasngi buram jonki inga sembaku in Nazareth ngideben peit nuksa now Joseph but ka Maria teisoti you don't come and pay through yake nuksa jongu Jisu kumno ula id yaka Maria kumno ula id ya Joseph bakuin kumno ula kongo walada ba ulong uble shimla le sarong hakama jonki tenteng haka jingim jongi enda ki kun kilas tang balong ki bastat haka pule ka puti enda ki leyo ki kam ki jam enda ki leyo kaspa ka peu kim nang shu pan burom ki kimi ki pa ki le sarong hakamat kimi ki pa kistang ban perkat kane ka temen kalong ka dak jonga jingla rain yangi minda Wat ye ke jingdon jeng ki kimi ki pa ki temen ki pen perlong ye ki kon ban sngola rain. Lese don ki kon ki sngola rain ban ke do ye ki parlog jeng ki ba bade ke kemi jongi bade upa jongi ngidang im hakani ke juk ka ba menda
ki kun ki kim buram shu e ki kimi ki pa. Tang ki kun ki ba buram e ki kimi ki pa. Lada de ki temen ne ki dang samla. Lada de ki dang kamramba. Lada kim nang shu ban buram kinum yo jingurku. Kat kum kak tino try. Ko himmen ko para haba ka balang karake ya kasngi buram jangki inga sembakuit. Kahe kaba ngide ban ring jingmut. Kahe kaba ngide ban yo mensiam nakakalong. Bangin it ya laki inga sem. Ngin buram ya ki inga sem. Ngin kain kordor ya ki inga sem jangi kalong shisha kajaka bangi duwai. Haka jaka bangi yakendu ya uble. Haka jaka bangi nang ban buram bat id markelia. Kalong ka jaka bangin syakri iya iveya iveipat ki himmen ki para ki syakri iveya iveipat ki ya buram markelia ki kun ki buram ya ime kimi ki pa ki kimi ki pa ki kedau ya ki kun ya ke lendi sha ujisu ki kimi ki pa ki de ballong barabor ya ka dakka shin jonga jingi do bale ki de ballong ka dakka shin jonga buram jonga bale. But ki kun ki deben yo I but yo man ya ubele haka akor ka buram jeng ki kimi ki pa kumjuru ki kimi ki pa ki deben uziar bakinum ai kano ke nuksa basinyo ya ki kun nadu dang kelong kena don ki kimi ki pa ki ai ya ke nuksa ka basinyo nagabenda ki kun lemba ke jingim patar jengki lemba ke jingbuai tanglang lemba ke jingauria lemba ke jimbarai lemba ke pop killing kumda terten kumno ko himmen ko para ngilaban kedau ya ki kon jangi kumno ngilaban yalam iki kon jangi shaka jingting buram ya ubele shaka jingi do bele shaka jingkoi lada mangabat mapi ngin omtre ban im ya ke jingim ka bakoi hagani gasngi buram jangi inga sembakun tongin nangker padia utrai ba undum pen kui sachasin undum pen kantang sachasin ya ki inga sem jangi kenamba rengkat bat ki kon kikti rengkat bat ki himmen ki para jongi ngindup laban te ya ka jinglong bakoi haki inga sem jongi babara mangi ngin im hakka beneng ka inga sem kadeban kalalong kum ka beneng hakane ka parte tongin duwai naga binda ka nega jinglong jisube id karku kardo yangi pensle yangi pensle kam kerpan ya ki inga sem jongi rengkat bat ke meki pa rengkat bat ime id ipa id rengkat bat ki kon keksio rengkat bat ki kon baro jongi inga sem ba mangilong kawai haka jingkuid kum ke inga sem bakuid hanasaret enya ro ya utrai Jesus Christ